Sa sisien pa nega por ka bamantangi. Priang sngo bahaya fi siya ka nega jasang miracle weekend. Remember one thing. Kan mau kan away. If you come to God, you cannot come with your own lives. Him laban wan hau blay lang ba ta chingem ga barem ga You jompi. cannot come with all your sins and say, yes, Lord, I want to serve you and I want to praise you. Him laban wan hau blay da ki pop ki jompi ba pinong ga blay nga kwa ban se kriya me. Arpo artrik jone benats ka jasang miracle weekend hang thia sosotam auditorium. Ikot sngo bahaya fi bapinwan siya ka nega jasang. Tapi day na east, na west, na north, na south. Jom ka ni kajala ka jungi pilaban wan. Yo ni syakri lang yo try. Kadan si siya ka present ka jong blay nga sngo tu mo blay udan banle. Iki ki batmay ka jim ka jong pi. Un pen tamay ka jingmut ka jong pi. Try pen kia ka do ka jong pi. Un pen kia ka jingmut ka jong pi. Ba ka dan ka kamba ka jong try. Ngila ay kerteng blay bo ingi ban ay ka kerteng ka miracle weekend. But ngenget kan dan ka miracle ka jong try hangin ka jasang wan da ka donot ka batrang wan da ka basliang wan da ka bakmi lenti finum pabietat pinyo bet yaki kamba anal try Di haga arpu terik benai mach arjar arpun real ka jasang ka long tang sisien ba kata ka long haga por san shiteng janmiet haga sngi sajan arpu terik mach arjar arpun real ka jasang ka sedang haga por si power gym step kit surprise mensngi kan dan ru ka jasang ka por si waji steng bat kumju ka por janmiet san shiteng bat haga sngi try arpu artrik match arajar arpun rio indan lightly jasang bakta kalong haga por si po waji step si waji steng mensngi bat kumju ru rio waji janmiet ngenget ngin sekendo ya pi hagane ka arpo ar jong new match Hanu snam arjar apun reo hangti hapo sosotam auditorium kot lang ikiway pentip lang ikiway yawer lang ikiway pakin yawan lang siya ni jasang ublain kerkui fi kublay sibun amen Roy try hagani ka sngi ka bamenta ngadon ka kubor iga bangan pensngo biang siya pi hagani ka step ka bamenta bat nga sngo bani ka kubor ka long jiger kui nga bat nga ngai ka long jiger kuru ya pi hagani ka por ka bamenta But ngai kublay fi way baro pidang so baro ya fi ching ka channel jong ka podnet si siya nga dap ka jing so it na ka banta jong fi way baro but ngai ab fi asngo ka tien ba finang la ban sngo to ba finang la ro ban manage ka gm ka jong fi ka ba fi la ro ban ya ban sngo to ya ka tien ka jong blay ya ka ba finong bakla ha ka gm ka jong fi ba ngai ka khubor ka sngi ka long si siya ka khubor ya ka ban ai men sim ya fi ban ai jing start ban ai jing champang ya fi Balang ni kapon nga kwa ban kren, ya ni kaway ka bintan na kaktin ka jong blay, baka tagalong ka GM ka jong Joseph. Habang aperkat yu Joseph, siya, kalong siya ka G kay ka bakraw. O lasya di ay kihimman ka jong o. Henry, siyam labitar ya kata, lalong umaraw, hagarinong way, siyam la snoken jal ni, siyam la bukput ru, ya kita kihimman ka jong o, ban syun, ban syraya ki, Pagkumtarong ila iba, hadin ang tao layo ito kakam hangiying ke jong Potifar. Baula trey hang ta kumutao syakri kumutao mrao. Ba namar ba utreyho, ba Potifar udah syanya lut. Ya haki aka baro bulalong siya kumutao manager hangiying ke jong u. Today tangi tip ya kata story bahadin ng ta kay kabadya baka tengah ka jong Potifar kani ka tengah kaba don laga jong ka jingtulot haka kala kumibha ia u Joseph. But kala klet ia ladiru baka dan lau jong tengah. Tading ta kadon ia kani ka jingbra ia po jong ka bat ia kata ka jingmut sniu kabala trekam hakam de baka syuan kensan hendrai ka day kabala pun haka doknot jong ka. Tading ta kala pun ia kani ka jingbra ia u samla brio u Joseph badu Joseph ru de babhabrio u de babhashen rang. Tading ta kala brai ya kan met ke jengu. Bar kumta na kapor kala penbor ya u ba kinyele ya kata ka kamsniu henrei u Joseph na kapor u pet yap na kan ka brio. But tre ro banle ya kata ka kamsang na marba u Joseph u shepting palat yu blay. But ngai ihang ni ya ka jinglong hok ka jong u Joseph ang tang bu long hok ya u brio. U kenrat jong u Potifar ulong hok iu namar bolong hok nengkong
bat u blay, bat u deiru u briu belasle, u de briu u shepting si sha yo blay. Bading ta namar bu shepting yo blay, u yo ya ka jing shem snow baru. Nau neu kenrat jang u bat na ka long yeng ke jang u, ya ka bau yo ina ka kerdan ka bakat ka ni. Tading ta ka ni ka tengah ka jang u pat kam snow tu. Baka yo kat ni tunga u babha. Henry kam snow hun, kam snow dap, kam snow biang. Bat u baman larung haka. Bat kum ta ken kalabrai ya uni umarau jangka. U belong u Joseph u nong trei u ba Shakri haka ta ka yeng ke jangka. Bat ka Bible ki tu ingi. Bat nakapor siya kapor kala kensyut si kensyut. Bat nakapor siya kapor kala wan kum ta ken. Da ka baka pensyoy ya u Joseph banle ya kanika kam si kam sang ka kam klim. Henry u Joseph ula kentat ba ula pet no naka bat kala ja wi kapor ba ka Bible gi tu ba dan brio ha ka yeng ke ba jang play ni kapor Genesis kalong ka ba lipo can die kini ka kat ka ba kat way ka ong kala ja hamar ka ta kapor ba ula let sa yeng ban kam ya ki jing kam yeng bat shimla don manoru ha ka yeng na ki brio jong ka ta ka yeng bat kala kem bat ye u naka Jacob jang u kadaong. So tiak lembat nga ti ula ikno ia laka Jacob aga kti jang ka bula pet no sot. Bat ula mi no shakindo. Bat kala jaru anda kala yu i baula ikno ia laka Jacob aga kti jang ka. Bat ula pet no sot na ying bakala khot igrang ba ka ying jang ka. Bat kala yatu aki kadaong to kmi ula wan lam hapo ya ukinja Hebrew ya kaban penjak buram yangi ula busut shanga ya kaban tiak lem bat nga ngati ngala kaang jam pi kene ka brio kamudur ba habo Joseph umi na kata ka ye kamudur bet baun sele ya thu man penbenapat ba ya ka ka ba kene ka kenrat ujung ukale tekum ta ka dan ya kene ka jing tharai sniu le ne kata ka jing mut namar ba ka shepting yo ba une u marau jangka yo bu Joseph ulit penbenapat ba hau ya kata ka jingle jangka yo bakale ran yo baka ka jaburam tading ta banyadai ladi ka shu parep laka parep klem da tip klem da smoto u Joseph udan syai kanang mudor boleh se ulit penbena hau ya kata ka kam kala ting hado kata banyadaburam ya ladi kale kumno ka shu parep no dakani ban ong ba udai uni buan rung ka kamera ya ka baula tumus niu ken ya ka. Fibun ki brio banyada lagi jong ki pop. Ki le no ki kena pop no ya ki we. Banyada ya ka buram la jong banyada ya ka ta ka jingle bakla la jong haka jaka ban kubur haka jaka ban ong hooj bangala bakla hanrei namar banyada ya ladi ki le pat sada ka we ka pop. Bagata ka pop ka long ka bakham kraw ya ka ta ka pop ka baningkong. Tading tangi ihang ni, baka ni ka brio ka ale pop sining kong da ka ba kamut ban le sniu yo Joseph katahi ka day ka pop. But sa ka pop ka baar ka long baka lakin no. Ba uni utmus niu ya ka andre di maka ka jing siya ka ba pinbor yo niu brio ban le ka ka kam. Fi ka pop habale ka pop pat kum tan nagaway ka pop kalam sa siya gaway ka pop. Lada mla no ban panmap ni lada mla ban plano ubrio ule nagaway ka pop, siya gaway ka pop, banyada yan na di. Kalong kumchuru yaw David hadien ba ula bakla bat ka Bathsheba haka jaka bun plano e ka pop ka jung o ukwa ban tep it miaw ya kata ka jing bakla ka jung o tading ta bun pen il di bu long ba ka Bathsheba ka de ka basniu ni ba mau de to sim wadan shisha kata ka jing sngo it ni kata ka jing sngo kit kli ule akum no banyada ban tap it miaw ya kata ka jing bakla ka jung o kata ka pop ka jung o ule asa gaway pat ka pop kata ka long upa yaw tunga jong ka Bathsheba siya kata ka thma ulong iu shimshutino shong ieng re uklem tre namar bo ulong usipay ubayay ne bo ulong sisya usipay ubahak wang kat kani ka thma gos im ngam de ban shong dengan let siya kata ka thma bar kum ta habo kwa ban let siya ka thma u David u bu na sunan yu hak mat do haga ba u haban sya ye ki khnam ya kita ki nong shun ya kita ki sum bat ya kita ke jingyap he bat kum ta labu hakmat ya Uriah bat kum ta Uriah ulayap baladien ba Uriah ulayap ule kum no David u Shim ya ka Bathsheba
ban ong bang susun ay ka ba kam dan tengah syu bagum tau la syong tengah ya ka haga jing syau la dep syong bat ka hendai ban pen i shi ka perthai ba bu deus i mu ba ule ya kata da kata ka jing le men le ke jong u kumba dan bayu i kumba dan batip hoi ki breu kim tip ki breu kin yaro yo David ong bu deus i mu ba uba kit kli ya ki rau kin thai mo ki riu yap lok Henry ka jing temu ka jong David kam dei kom ta na maru le pop lupa tading tau try uyo i breu kim tip Henry bleu i pagalon kum chu ru na ka benta kani ka breu kani ka tengah ka jong Potifar kala bakla kala le pop hinala di ban ya dai ta ka pop ka jong ka haban le sa ka ka pop da ka ba parap bat da ka ba kinno ya u Joseph ba udei ma u ken u bakla tengah skutnat akan ka por ba Joseph pat kum uta umrau shimla defend yala deal ni shimla ya sat yala deal ni ban ya da yala di banong kata ka day ka babakla uklem ong bakan ni ka breu ka keno inga kan ni ka breu ka shule inga uklem ya da yala di ka sutanat ba ka jinglong ka jong Joseph ngang ihang ni ba Joseph what happening ba ula syakan no anray shimla ya da yala di snap jar pagka Bible ki tu ingi hang ni ba anda bola tip lay u Potifar ulat dom u hado kata bola bitar ong ka ketien ke jong blay ka dekat ba kat kendai ke ong berkala jaru ba kenra jong uli osngo yini ki ketien ka tengah jong u yaki ba kala kren ha u ba ka da ong kum kani ka rukam u syakri jong aula le yanga bat ka jing bitar jong u kalame shisha u Potifar let's say u eat bahayo Joseph u da shania lut you Joseph but kadon jung le se kat no te show Joseph namar udai uta ubreu bula le bahaya ke yeng jung ushania lut you na dong sedang bula theru te ke jing te ke jung ne kna mo how do samla but jaga ba kum kani ka kam jaga ba kum kani ka jing jaga yeng ke jung le se umla shu ban mudur umla shu ban perkat ba uni ubreu ya ba ye ushep kala ya berkum taken ka jing bitar kala me bat ula bitar ula me ding hiru lep Henry nga sutelat ya kene ka way bahaba ula me ding u Joseph u klem ya diary menong kan rat nga klem le kani ka lok jong fi ka bale kani ka breu pen boring nga ule si ula ban sei moi ki khana nang ni nang tai ban ong ba kalongum ta ban ya thu lut ik jing sha Henry u Joseph fitep ka jayu ban ya da ni ka kenrat ka jong usngap jarbet wala da udai ban hap yaladi ha ka jing sha pen stom tip ka jing sha pen stom ka ba kumno un sha Henry usngap la ka sngap ban ya da haru ya ka kenrat ka jong namar ba kwa ban peleran ya ka tengah ka jong Potifar pada hinta kwa ban ong fi ka ka jing long ka jong Joseph ka ba kam lei tang menyadai ke buram jiki weru umat yap no yala di. Nani umat shitam yala di ru ken ya kata, but nyau ya kata. Henry ula syak lah ke syak ya kata, but ngangai le si ula ong tangi tiki kentian maaf no ya nga. Sorry. Uklam ong banganga le, Henry ong maaf ya nga. Le si kalau dan kum kata ke kentian. Tading ta le si kalau penjamru ya ka donut ke jong Potifar. Hakaji sya ula dewan syak krai klik. Random si siya di ban be no senan yu la days na ban kendat yu na ka yeng ban pa yu siya ka jagan mo ka ba na ni siya ka jingyap Henry u Potifar habu yu asngo ni haba u yu ya ka jinglong ka Joseph ba open red but ya ka ba u klem ya sa nya ba u klem pen inya ne klem ya da ya di se open red la ka pen red ba ka ni kala pen jamru ya ka download ka jong Potifar but kala penlong na tangkom ni ban set bendi no yu haga taga jaka bishi sat ya ki shakri sim ki bale ki kambaman badeng ta kwa ban ong fi ni ka singi ka bamanta ai hang ni ya ka jinglong ka jong jisuru haga jim ka jong Potifar u jisu klem bakla ke lapan yang u haga jing bishar u jisu klem ya sa iru baun ong klem bakla nane ong bang klem le no kono bas u sngap la ka sngap wat la kala day u ban kiyo haga ding phna baru tip ya kene ka way banagading pnahon unya Henry on sami pat halien kata ka balai sngi kanma kene ka way bahaba ni shakri utrai nga kwa aban ong ifi kene ka way bangidon bet ya kata ka buram ka boblay un sapen pao
Matlong kat balong kat bajal isi kibriu kilaban keno ifi kilaban kren ifi da kumni kumtai isi kilaban parep ya piru di kikam ki basniu. Ngakwa banong ifi sya la ka sya. Utrai wi kata ngakwa banong ifi. Wala da kadai ifi ban let jail sngap ndringa tip. Bala da fidan si sya ka vision no blay. Da fidan sya kata ka jingpen pau no blay. But fidan si sya blay ka jim ka jongpi. Ni hang ni baho ulasa ang taha bendi bon snem dei tang si snem as snem bon snem ulasa agata ka bendi reha ka bakhado ulami na kata ka bendi barba umi na kata ka bendi uklami syukum umrao umi haga buram bar umi ke musim bar kalalong ru ke musim ma bahapo jong musim faro kalalong syau to prime minister mala dari ka kerdan ka bamentang ilaban khot yaka ni ka ni ka wei manamar ka jing sngap jar ka jong uklem yada Yaladi rewi adapan ban ya ka tengah ka jong Potifar uklem penmi nia nang ni nang tai ban ong bakatai uklem ka dau kti ya karo ban ong ka dau ka de ka tai ka jing bakala ka de ka tai kwa ban peleran ya ka tengah ka jong Potifar badeng ta haba umi na jail ru uklem dan ya ka no ka jingken mau ya ka ta ban ong bangan kput ya ka ne bangan le kput ya ni ka brio namar u Joseph udah naga jaka ban yada Wat ya kita ki babakla. Kum u Jisu ya da yang ngi ki babakla. U Joseph ru udan ya katakan nature ke jong u Jisu Christ. Badeng ta u Jisu ru hadian lai sngi lai mit ulami pat na katakan jingtep kum unang job at kumusim. Ngakwa banong ifi ka ni ka sngi ka mamanta am lelay. Tapi la bakla ka jim ka jong fi. Ni wala da ki briu ki keno ya fi am ngap. Tanggaway ngakwa banong ifi am pan map. Wala da kamdei ka benta ka jong fi ru te ban ong map. Ngakwa siya ban pan map de long ka ba ba namar ka don bi ka tu ka jig sarong ta ka jong bri hopo banong map em ka apolat tadeng ta ubri daladi ladi udan ya kata ka jinglong mo kata ka defense mechanism baga don apo jong ne banyada ya ladi em persyang ba banyada fin pet ko mu niang khiet mo niang klau haba don ka jing mau pun yang ya gitu ki spek ke jong baga ta hi ka long ka jinglong jong ubri ru bahabadon hi ke bakum kata persyang banyada ya ladi na kita ki jing sya kren ne na kita ki jing sya keno Henry Joseph klam long kum ta open rit yal di open dam yal di kum bau Chris ru open dam badeng tangi i ka buram ke jong blai ha ka GM ka jong u Joseph bangi i ru ya ka buram ka bau try ai how Jesus Christ bau mi pat na ka ta ka jing tap ha ka bor bat ha ka buram badeng ta kwa ban ang fi ke ne sngi la fila ya lenti ka jing em ka ba ka jing em le se ka ba sya keno ka ba sya parep ni fila baklaro ha ka jim ka jong pi wat nom ya sat wat nom ya dai la de la bakla shi ong mi ma bo trayem wi iru ka jinglong jim jingi bangi de ki priu ki bla bakla wat jong mangam ju le pop ka jim wat jong manga khlam bakla wan how try da ka do not ka bi shaung try map yanga try spinret bet step nam ha ka jing pinret ka dan ka jing kentiu tani ta tin ka jong blai ka ong bo blai ai ka jing ai ka ba kambun ya kita ki bas ngoret Jacob kan nang basaw ka khat ban riu kong bu ai ka jinga e ka khambon ha kita ki bas ngoret ding ta ri puli ka nang ka ba saw yang to ka khat ka bispo kong bu try pen kraw ya kita ki bas ngoret but ya kita ki bas ngomeng open here ding ta u kentiu ura ya kita ki bas ngoret but ya kita ki bas ngorem but kita ki bas ngo mengte utrai ulong persya ding ta ka ban ong ifi ka ni ka sngi ka ba menta penrit ile khamat jong trai Pendrit ildi khamat ki briru. Pendrit ildi laga dai hapo ki nohikai ki jongfi. Pendrit ildi hapo kita ki briu ki bala khamrang ba. Pendrit ildi hapo kita ki an. Pendrit ildi hapo ki nong senchar ki jongfi. But fin iam haba pendrit kham tam pendrit ildi khamat ublay kadan ka jingken tiu ya fi na ublay. Ngangi tran ker ku fi ngani ka por ka manta. Bangai un ai bor fi. Baka kentien ka ba kraw tam ka kentien ka ba don bor tam. Kadai ka kentien sorry. Kada kentien ang mahap. Baka di kata kentien em kabala ban ra ifi siya kaway pat ka level. Kani ka kentien em kabaw blame kentio pat ifi. Baka di ka kentien em kada ka kentien ya kabaw blame pun dan buram ka GM jong fi. Ngine dawai ni ka por ka bamenta. Ngine dawai. Try nga ingo ime ko pang yo ban kren ni ka kubor ka ni ka por ka bamenta. Mga tip ko kunat lime buya dai ka GM ka jongi. Padai me ko try ubam jupen ram ngi me ko try ko kunat try ubam jukput ngi aingo ko kunat habang iwana kamat jome bangi penret hakmat jome ko try ngi tip abangi penret me kentiu tau breu bas ngoret mera eu tau breu bas ngoret trangi tip am pinon buramru eu tau breu bas ngoret ngatwa ni ka por ko try don ki breu ko try ni ka por
esi ki bala bakla haga jingim ko kunrat try kinum ya sak nia yela de ko try kinum ya da yela de hende ban syong bai ma batanga tai ka kentien ngatip ko kunrat me sngo bha e ban yo sngo na ka sintur ki jongki bala baki ong map try ka tahi ka dei ka me da comment ko kunrat ba mena ka da penjame ya kata ka download bitar ke jome ya kata ka download ka ba me ding ke jome try ya ka ba me map shisha bat ya ka ba me kentiu ki ba me penon buram ro ya ka ni ki khon ki jome nga dua ya ka ni ka por wen ka men sim kata ka men sim ben ni kata ka download shisha ka ba long download mau ka download ka ba pen ka download sorong kita baro ki tua ki pra ki do ki download but ai ki kun jome ka download ka ba snoret ablay mga duway ko kunat bakinom yada yala di but ba try kin yada try la da don ha ka benta ban yada wa ki way ru try ban IT no yala di ru try ngitip kata ka long shisha ka ba me shem ngo ba duway men kar ku ni ki kon ki jong me ha ka ni ka por ha ka teng ka jong jisu amen but amen tanga ngai ai ngo i try las ngap ni ka kubor ka ni ka por ka mamenta ba ngai try nang ai bor ya fi ba finang la siya ban long ki bri ki ba penret ba ki ba kloy ban ong map try kar ku fi ko bless you bon amen